Tei i leit i Bahlung, i la wan na jngai. I kulmar jingmut da i rung ha kine ki ophis sorkar. Teng teng i kwah ban kylli ban ïoh jingtip na kiwei. Hynrei bapli i lehraiñ. Ynda i poi kloi katno katno ruh i ju pyrkhat ba in da dep ne em ki kam jong i nangne, ba i hap ban bat kali ban leit phai sha la shnong. Ka por te ka ïaid kloi bha, haba shu shong shu ap habar kine ki ophis, ka kam pat de ka sah hajuh. Ka snem la ïaid, ki aïom la pher. Ka kam pat de ka sah hajuh. I Bahlung bapli i la thait bha. Phi la thait am? Phi la thait ka mareh sharum shaneng? Phi la kwah ban leit ïing, ym dei? Wat khuslai, ka dei ka hok jong phi ba kine ki kam ki dei ban dep ha ka por kaba biang, katkum ka Meghalaya Right to Public Services Act 2020. Ka dei ka hok jong phi ba ki kam ophis dei ban dep da kaba kloi bad ka rukom kaba dei na ki ophis sorkar bapher bapher. Kane ka kynthup ïa ki ophis DC ruh. Haba dei ban register ki patta, ban thep form tribal certificate, ban ïoh jingbit ïa ki kam bapher bapher bad kumta ter ter, kine baroh phi lah ban ïoh nangne. Ki la don kumba 196 tylli kine ki jait service ba phi lah ban ïoh na ka Meghalaya Right to Public Services Act. Da la dep thep ïa kine ki service, phi lah pat ban ïoh jingtip ha kaba kumno ka ïaid ka kam na ka portal jong ka MSPSDC. Da phi ïa lade phim da sngewnang ban thep ïa kine ki service, wat khuslai, leit sha ki Common Service Centre ha shnong kiba lah ban ïarap ïa phi. Phi lah ruh ban ïoh jingtip shaphang ki CSC ba don kylleng na ka website. Da dei ba pynslem lane kyntait ïa ki application, phi lah ban kyrpad ïa ki longheh lane ïa ki commission ban ïoh jingïarap. Ki kyndon ki apply. Leit mynta sha ka website jong ka Meghalaya State Public Services Delivery Commission ha ka www.mspsdc.meghalaya.gov.in. Lane phi lah ruh ban leit sha ka ophis jong ki ha ka Horseshoe Building ha Lachumiere. Bad phi lah ruh ban phah da ka email sha ka cc.mspsdc@gmail.com.